Samla Khasi Students Union KSU Bangalore Unit ha ka arpeu kendai terik urisau arajar arpeu sau kalalit banbu da ka ejahar syaka office traikam USPCT ubadairu UIPS u Dr. Dahara Aishwak Ghos Persha ia kathai Samla Khasi ka basa ha Bangalore ia kabalatip kerteng baro da ka Samla Anisha ka jinglit bu keseng da ka ejahar Persha ia kathai ka Samla kadai hadian bakaseng kamla syashu ya ka jingkren klem akor ka jingkren ben ye keri khasi barok kawai khamtam ka bajukren persyaru ya kaseng na kapor syakapor bat ka jingkren jong kane kathai Samla kalai kta lut ya barok ki khasi wat ke basa sya Bengaluru habakren sya kilat pathai kubor na kaliang u Samla don bok lang nongphut presiden ka KSU Bangalore unit ulayathu ba kane kathai ka Samla Khasi ka Anisha katrei ha kajaka Kemet ha Bengaluru bat man kapor ka jumi bat pen ipat ba da ka bakren klem akor bat that ya kari khasi uloong ba menshwa ka seng kam ju yetheu ya kane ka jingle chongka bat kidai lendu ru bat kren pen sneu thu yaka bakan kala hanrei da ka jingbom ngai chongka kala pelong ye ka seng ban wan her seselong bat wan ai da ka ijahat persya yaka da ka bakarpat ya USPCT ban kem mardor bat ban ajing sneng yaka kenang bakan omlek shu yang ikam klem akor halor kani ka jingjak kren klem akor katai ka Samla bat hat ya kari khasi baro kalakta ya ki bapule sya Bangalore khamtam ya ki kenthai khasi batru kalakta lang ya ki wei pat ki kenthai bana ki wei ki jat banriu ong Samla don bok lang shu ulong balada ka Nisha ka kren bet personal yeladi om leilei hanrei kan ta ya kaseng bat ban that ya kari khasi min sneu la sha kumta kaseng kala kerpat na USPCT bong simkhia ya kane kakam ban kem bat ban ai jing sneng nang bakan om melin shu pan le yakum kini ki jat kam